Kumno phi ïa long paralok baroh? Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u special ashar mo. Nga la shim saw tylli, une u long, une u soft shi ar shamoit heh, une u methi shi shamoit, u shamoit barit bad u jira shi shamoit barit. Te ngin ïa roast kumne shiphang mo. Da la long katu pat de ngin sa ïa roast biang, une u dei u tyrso, shi ïing tyrso shi shamoit, bad une u dei u ajwain. Ajwain ruh shiteng shamoit. Ngin shu roast kumtu shiphang, la sngewthuh hi da u la ih utu u tyrso. Te baroh khoit kine ki masala ngin ïa grind noh. Nai da grind luit palat re. Te ngin shim kane ki ready made masala, u Kashmiri chilli powder shi shamoit, une u dei u dry mango shi shamoit, u shynrai shiteng shamoit, u hing shiteng shamoit bad ka mluh. Une u samken pat de ngin ïa ot kumne bad ngin ïa weng noh u dieng, namar u dieng em u pynsniew ïa u ashar. Te ngin ïa weng noh ïa u shyieng ruh tu khyndiat ngin ïa weng, namar ba ngin ïoh stuffing bha. Ngin shu leh kumtu, nai pynkhuid lut re, shu pynkhuid bun malam tu. Te kine pat de ki masala ngin ïa khleh bha. Dep nangta pat de ngin sa pyndap ha une u samken kumne. Da dep nangtu pat de ngin thep beit utu u samken. Ym donkam ban shet eh, thep beit ha u bilar. Da dep nangta sa ai sa ka umphniang bam. Umphniang bam ruh nai shet ruh ai beit kumtu. Te da dep nangtu sa repeat biang kumjuh hi. Te u masala ruh ba tam em sa shu beh nalor beit kumtu. Te sa ai biang ka umphniang kumjuh hi. Kine nga la dep. Te sa buh beit ha ka sngi mynta, 15 sngi, 20 sngi, la sngewthuh hi, la da phi ïohi ka la jem. Kane ka la long. Phi lah ban bam bad ka ja ne bad u ata ruh. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.